Ngi pediang sobhaya phi ki parabangit be jongka balang presbyterian mauro lembat ki wei pat ki parabangit bat ki parlok ki bala ba dia don rengkat bat ngi hagani ga jia seng ka balong haga balang presbyterian mauro bat ka bangila ban penpoi shaphi lingba kini ki kor ki bor jongka juk ka bamenta menta ka sngi ka dei ka Christian Home Sunday ka sngi utrai ha ka bangi ken mau kerpang ya ki longjeng kristan bat ngibu jing duai kerpang nakabenta jongki to bleun kur khu yengi hagani ga jing seng hagani ga por ngin ya pandem ahmad jong blei haga jing duai au blei bo khpau jongi ba beneng ngi ai ngu eme bangila bandona ga yeng ga bakhoi ga bakentang ga jongme bangi kerpat ba mameru mendon rengkat bat ngi ling ba ga ni ga por jong ga jing shakri ga bangi ayame bangin mat shishai ka bor ga jongme bari ga jing alam ga jongme hagi benta barok jong jing shakri ge jongi ni ai ngo ba me sngo ge jing duai ge jongi ye gini barok ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haga kerteng ge jong utrai bat unong penem jongi Jesus Christ amen ngin ya shakri yo blai da ka bangi ruai lang ge jing ruai ka ba sanspa arpu ar yeng kristan ba sin sharu blai jing suk ka don hangta ki jing ya ro ba dap ba shlei ya halakarta ka jing ruai ka basan spa arpuar Ying kristan basan shar ublay jing suka don hangta Kijing ya roka dam bashlei ya uhala karta tang ha uban aiti ban ya uban shakri man la kasni man la kapong ulong uba kordon man la kasni man la kapong ulong uba kordon kak tin chong ublay kabakor hargen peying kristan tang makahi ba ai bor men sim trot ka kesan jing kular don hang ni lit ya kaban puli man la kasni man la kapor kalong kabadon bor man la kasni man la kapor kalong kabadon bor jing dwai narem peying kristan ken yai long borom bor lang tang kani ban roi ban sang ladang ila nyokor jing pen shoy usoy tam kem labang turhajam namar hasen da jong utrai kabor jing job un ai namar hasen da jong utrai kabor jing job un ai uchi su ukwa ban sen sha ying kristan baropar Yang ban penlong ukli jongka unrina ki jing ma lada ki wei kem tre
punchong uban le mga lemban kayingin ay jing sa kriya utray mga lemban kayingin ay jing sa kriya utray. Kajing puli nagaktian ke jong blay kalong nagkitab Genesis kalonong gabahnyaw kidkot iway hadu san bat kidkot arfulai arfusaw kaktian ke jong blay ka ba ongkum ne teutrai ula ong hau Noah to khilet mame bat ka yeng jong me baro shapo kata ka yeng leng nabayame ngalayo I ubahok hakmat jonga hakani ka pateng benriu naukin jamrat bakhut baro men shimbat me nyau jur yau shinrang bat laka kentay bat nagi kinjam rat ki bam khoj shijur yau shinrang bat laka kentay bat nagi kinja sim benengru nyau jur shinrang bat kentay ya kaban ri pen im yau sembai halor ka khmat ka kindau baro nabasa nyau sngi ngan penhap yau slap halor ke kendau sau posngi bat sau pomit bat ngan penduk no nak khmat ke kendau ya ki kinja ba em baro kat bangalat hau te unoa ulale baro kat kumbau trai ula hukum ya u kumta la penduk no ya ki baro ki kinja ki ba em halor ka khmat ke kendau nadu ubriu hadu ki jingri badi ki kenja bapar badi ki sim ki beneng kum taken la penduk no yaki nak khmat ke kendau bad la saim satang unoa bad kita ki baladon lembat u ha kata ka yeng leng bad kita ki kilayanang khamjur halor ke kendau shispa bad san posngi to bleun kurku ya ke jing puli bat ke jing shashkor naga ktien ka bakhoj ke jang u tongin ya pendam ha ke jing duai au blei bok pau jangi bahabneng iwana ke ni ke por ban mani ban shakri ban pendan buram ya ke kerteng ka bakhoj tam ke jang me ha ke ni ke sngi ka bangi rakhi kum ke Christian Home Sunday ngi aingo eme ko trai ba melekur khu ya ka balang ke jangi lingba kini kita yo bangimla banuan kius ka yeng ke jongme bania lumlang nagabenta ke jinga seng ringi aingo pat bangila ban penlong ini ke jinga seng ka bangila ban penpoi shaki long yeng long sem jogi para banget be jongi bat shaki wei pat ru lingba kini ki kor ki bor jong juk ka bamenta to kur khu ingi ko trai kan rat langi don hayeng mane lani ki yeng ki sem ki jongi ngin mat e ke jing don kat ke jongme haki baro ki bangi ngin pendap ngi aingo ru bamelakur khui ki long yeng ki long sem ki jangi war hapadeng kini ki jing ki bangi kendo jong ne ko por to kur khui ngi ko trai kan rat bangi yo mat e ki jing kot ki jing khia to pendap ma me ki jing dan kam ki jangi to ai ki jing suk hakane ka ri bat ke jaj ben riu ke jangi pat ngi da duai ko trai bamen ai bagane ki jing pang kan ja no na padeng jangi daga bor ke jong mehi ke banalor ngi duai na ka bentai ki badana padeng ke jing pang ke jing shitom hagamet ka phat ke jong ki ai ba khti blai jong me ko trai kalong ke jing pen khia halo jong ki to kur khuing ye ke ni ke jing seng ye ki benta baro jong ke jing shakri bangin ai me to kur khu yo shakri jong me itemen besan e1 sweat ibade ban ai ka khubor na ka khtin ke jong me to pun ko pen sle ye I daga bor ke jong men sem ba khoj batukur khui ngi ki bedon benta hagni ki jing seng ngi aingo eme ko trai ba me sngo ki jing duai ki jangi namari kine baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haga kerteng ke jong utrai bat unong pedem jangi u Jesus Christ amen para bangij bein ngimpat la mentaban ong hadu lano kani ke lockdown kan kut Kibor sensar hagari India ke jongi barhaga purthei hi baro ko wei
kidang pethu yang ke jinglong jingman hakeleng kijaka kumta kum kabalang nyilapan kre biang ye gitu ki program balasam shapi babaro nyen yai beteng ye ki jingi seng haki yeng ki sem ki jongi kumbangila le lengba kini kita yo bar ki benai ki baladep ban dang penmiru ye ki jingi seng lengba ke YouTube haki ni kita yo ki banang wan nyai ngu yau blei bauladon ringkat lembat ngi barulaya yalam yengi kumni kumangilong hado mentang kini gede gesngiu try laiterik ubnai me ban ngilapan bet artli ki jingi seng hagani gesngi ngilayo kumtu ye ke jingi seng hapo ke jingi lam ke jingi seng kena menne men step hagapor shipowji ban mentapat kedai hagapor shibji mensengi hagabai waini gitmen besan jong kabalang in ai ga kubor ke ktien ke jong blei hagni getiyo ke ban wanru ke shipau tarik ubnai me ngin yo biang ye ke jingi seng sniu try kabangin penme lingba ke YouTube hagabai wai padi temen besan IW kharsano in ai ya ke kubor ke ktien ke jong blei hagni ke por ke bamantang ngin yo sngono ya ke jingkren na itmen besan E1 swet baringin duai bau bleu ni snei ban kerkhu ye i baringi lang baro ke besngap bar ke bepej ya gni ke program lingba ke YouTube hagni ke por kublesibon ki parbengit be nga aingo yo blei upnyo ya kan kesngi ka bakrau ka bagantang kesngi ka bakerpang ka Christian Home Sunday ngai kublei pi baro ha ka kerteng ka beim ka bathiang tam utrai bar unang penim jengi u Jesus Christ ngai ka jing kublei pi ki parbengit baro ki badon ki ying ki sem ki jong pi ya ka ba pila ai ka por ka bakordor ban syakri lang hakni ka por lingba ke YouTube channel jong kabalang Presbyterian Mauro ngini duai au blei ublong pa ujangi ubahabneng ublei ubadap ka beneng sejong bat ka kendo sepo ni aingo ye me kan rat me penyo ini ka por ka bakordor ya ka bangyo banyaseng lang kerteng ka beim ka jong me try be it but bisnai mi usyakri baret uyeng ka jaka ka bakentang bansa mi ka kubor hakani ka por try ulang ayu king ka try khamat jong me Pendon kami tang ketendong jing pansawa ye ka tin ka beim ka jong me iduai ka jipun sle jumun sim khu jong me king ka try ka wei pa wei ka benta ka banyas ngo ka ba mi na ka sentor jong unong pop usyakri baret jong me kan long ka jip side bor ka bar ka jip panjanai na ka khet ka ji snake ka jong me ai ba baro ka tin ka banyas ngo ni ka por kan yo jaka ye baro ka banyas ngo bat ngap ye ni ka kubor ka kerteng Jisu ngedwai ban ngapan kini baro amen ki parbengej kani kesngi kalong kesngi ke bakut jong kani ka lockdown ke baar ngimtip la kani ka jing pakhang kandang teng ni kan kut no hendrei to ngin sngo hun kat kum ki kendon ka sarkar ka bu kum ki bangej to ngin ko ngo ya ka rukam jing tha jong ka sarkar bat ban ai ya ka jing trelang hakanika por parbangej ngadap daga jing kimen ka bakrau baka Christian Home Sunday arhajar arpau kanalong ka Christian Home Sunday ka bajab ha ka balang Presbyterian Mauro balay nga ongkom ta namarkum ka balang ngilayo ban penlong yaki jeseng diwai haki ying kisem kijangi omtang haki singi utrai Hendrei haki wat ki singi po yaru ngapan pau na makata kajing skongo yai pastor lambat itemsan secretary kabalang kibla tray shitom ban penben ban penbiang ya ki program jingsing duai haki ying kisem kijongi ngapan pau kajing skongo akan kapor ya ki rangba balang bar ki khun samla kibla ban penpoi ya ki program syaki long ying jong ki parbengej kani kajikap jing pakhang kelap lilat
yangi kidkot hapo jangka balang haki ying kisem banyo ban shimatalang haki jeseng duai ke bakarpang ban raya ro yu try ke jing pule nakaktin ke jau blay ke jing duai badru ke jing kran jesen lok nakaktin ke baim ke jau blay nyangit scam baki dikot ke barang kila yo ban syakri kham gerpang haki ying kisem haki nikisngi jong kani ke jing pakhang ngakwa manilam jingmut hagani kapor jokni no pai jokni kesngi saka testament kabarim naka kitab Genesis kalenong kabahnyo kadikot kabaningkong kabaong ti utrai ulaong haunoa tu khelet mami bat kaying jong me baro syapo katakaling bakapang pedeng jong kani kakubor kalong ying unoa ha ka lockdown ki parbangai ngiladon haki yeng kisam menta kumbasau pot singi ai namar kani ka jingpang klam ka belasar ka pertai berkawai batwat haka jela ka jongiru kani kalong kasin ka baningkong ka bangim shmira ya shu ban kius ka yeng ka jong blai don na pring jongi la se nglas ngono man sim namar bangim ya shu ban lai seki ying bakantang ka jong blay ununga bat ka ying ka sem ka jong uru kila don ha ka ying ling ha ka barashna ya ka jing tap khnang bakata ka jing slay kan omyo ban wan rung ha ka ta ka ying ling ununga bat ka ying ka sem ka jong u kila hap ban sha sep ha ka ta ka ying ling bat le sing hilaban ong ba ununga lam ka ying ka sem ka jong ki don hapo kata ka lockdown hendrai kata ka lockdown ka ba unowa lam ka yeng kesem ki kendo kam om dei namar bakal jogan ka khlam hendrai namar biki briu hak ka por kila klet no yo jisu bat kila le pop yo blay kum ta la pen slay no ya ka pertai ka por kum ba si snam ai ki parbanget ngadon ka jinget ka baskem bau noa lama ka yeng ka sem ka jongki gilayo ban penlong ya ki jing syakri blay ha kata ka yeng ling wat hapo ta ka lockdown kumta ki parbanget kani ka jingja ka bakum ka ri ka jeng ka ring yama ya kendo ka long ka kabuksiar yangi ki kristan bantay ya ki duan jong ka jing syakri blay ha ki yeng ki sem ki jongi tungin klet sipor ya ke jing sngus ir ki bang yoi na ke TV news channel bat ni ke social media ka bedei bat kani ka klam ka lockdown ya ke yeng ke sem unowa kala long ka jing kerku ya ki namar kilalat im na kata ka jing slay ka bakraw tungin shem ko ki parbangai bakani ke jing pakhang yangi ke kristan karalong ka jingkerku haki yeng kisem ki jongi tungin platpor ikapor ka bakhambon bad ublay haki jing duai badru haki jing person nakaktin ka jong ublay ka sarkar prengru kalahap ban penjari da ka lockdown khnang bakani ka jing pang covid khat khandai kan omyo ban pensaphyang sikiwei pat ki jaka dasisha ki parabangai ompat daw om dan dawai man pen kia ya ki bayo yo ni khyang jingpang hendrai hangi ki kristan ka dawai ka bakrau tam ka long ban pai sheu blay babat ikabor baro tu ngin dawai klem depot ban pan bor no blay bon isnei banda ban ker ban pelat yangi na kani ka jingpang ka bashar khai ki parbanget namar kani ka lockdown ngim simnala shu ban ki ulang sika ying ka jong uplay ring don ka jing snus campat nakaktin ka jong uplay nakikam ki apostol ka lenong ka bahnyo ka dekot ka basaw pra ka baong ti uta ubakle tam ubalong uplay jishong ken haki ying balash thau dekikti kabamot uplay ubangi mani ublay ubangi syakri udon haki jaka baro ban hakajuk kapor kumta tungin syakri lang
haki yeng ki sem ki jongi kumba kalong yeng unowa kila pelong ya ka jing syakri blai ha kata ka yeng leng shu la dengin pule nakasithi ka baning upol sikinong koren kalanong ka balai ka dekhot ka bakhat riu pi phim tip ba pilong ka yeng syong ublei bat bau men sim ublei usyong usa hapo jong pi ka donut jong ubriu kalong ka temple ka jong ublei namar bo ublei usyong haki donut bat kimen sim ki jongi kumta tungin mani bat syakri ya haki jing jar jong kapor bat kimen sim ki jongi wat suno men sim ko ki parbanget wat sa not bangi misyo yo kalat ban poi si ka ying ka bakantang ka jong ublei nrai tungin sngo scam bat shania haublei ki ai baro kinom ja klem ka jing tip ka jong utrai baru trai uong wat shapting namar ngala job ya ka perthei kumbau noa bat ka ying ka sem ka jong gila don ha ka jing yaisha bat ka jing sngo men ban don ha ka ta ka jing pakhang kumbashi snam ai bangiru ngidon ka mensim jong ka jing yaisha da ka jing kemen bat da ka jing kermen ka baskem haublei bau blei ka ba ya ka ba biang un sa penkut no ya kini ki baro hot ki parbengai ka yo ka kon kelahiar ka ya ka yang kamlong shu ka bajulong nri wat sha pat ku ki parbengai bakani ka jingja ka bangi kendo hakani kapor kan penklot no ya ka jinghed ka jongi ai baling ba kani ka jingja ka bangi kendo kan penyo kalat ban penrem sho iki rempe yeng kristan ka jongi haki yeng kisam ka jongi ban thau ya ka duan jong ka jing syakri blei haki jing kenja jong kapor tungin pai shu blei bat jan sha haki jing duai Ngim artatin kabakum kene kajing syakrilang kabang yo haki ying kisam kijongi kan man ra si bon kijing kela bat kijing syaman sim kabatmai ngin matru ya kijing kerku kibangim pat jumat menuru likely ki bangi laban yo nakani ka kubor lingkot kabaning kong kijing kerku kiwan wat hapdeng ka lockdown unowa bat ka ying kasem ka jong kim simlado ya kata ka jing bam nrei kilabyang ha ka jing krek jong ki nakasngi sikasngi ublei la kerku ya ki namaranyo bakilong ki bahok hakmat kata ka pateng benriu ha ka to kapor ngipeliru ha ka kitab Genesis kalnong kabakat sao kabakat kendai bat arpo Melkisedek lingdo jong ublei balor tam ula kerku bat lapriang sngobha yau Abram kabamut ula kerku yau Abram da kabauong tulong bala kerku yau Abram na ublei balor tam utrai kabneng bat ka kendo kai kabamut penpau hakani ko ki parab ngai kalong bauta ubah klitam ubalong ublei ukerku ya kita ki briu ki badon ke jinget bat ki basania hau kata kadi kamon ke jong namaru it palat yangi namar bengilong ki kun ki jong ublei wan apreng kani ke jing kendo bat ke jing ja ka bangi pat jumat menuru ha ke jing ke jongi nring aingo pat kakti ke jong ublei kadang yai kener yangi haduk kini kisngi kiba menta ngimpat jio poi hadu put bangin kerduk khoj ha ka jing ke jongi ni ai ngor yu blei mulat he ik jing kerku ha ki ying kisam jong ki par bengek ke jongi baki thiar kilaman kerhai ngai ngor yu blei bakum kabalang Presbyterian Mauro lingba kinong ilam jong ka jeseng samla kila yo ban ai kini ka kti jing ham ya ki long ying kemalai spatli ki long ying ki bakon thop ki long ying jong ki parbangai kan thop ru ye ki long ying na ki wei pat ki kan hon balang
bat wat ru ki long ying ki bampat long Kristan ka jing irap ka ba ka jing sang samla ka sam si ki long ying ka long ha ka liang ki marba mardi kum ka balang nilayo ban syakri yu blay lingba ka jing le isnay namar ka jing kershan bat ka jing trelang jang baro ki parbangen lem bat ki weiru kabarang kamat yaki jing kerku om tang hakamet hendrei hakajing long kabakan jaman sim ublei ulapan snow yaki kun kijongi hapo jika balang lingbau mensim je ublei ban kener kaktile isnei hakum keni kapor kabakim bat kabae ki parbangen tutip baki jingger kuru kiwan wat apreng kata kajing jenjar kabaar kasnam kajang ujisu ka pelajim ka yingling unwa lata da kabesiang napo bat nabar knang bagata ki kibalat-lat kiba syo ya ka yingling kinom la ban penpra ni ban penjot na kata kajing slay ka bakraw kabesiang ka yeng bakat ho ya kasnam jong ujisu kabami na ulum kalbari kasnam kabami na kamet ujisu halor kajing pna kana job yaki bor jong kajing dom bat kajing yapi namar ulami pat hakasngi kabalay namar kata kasnam jong ujisu kayada bat pelat yangi na kajing yam ngikin mauru hakapor jong usim paro ubrele persya yu Moses ban pelat iki kuan Israel na kari Egypt utrai ula penjat ya ke Egypt daga bapa penyap ya ki kuan shenrang ningkong hendrei utrai ula ong hau Moses ban ong hai ki kuan Israel ban penyap yu lang brod ban kasnam ke bami nau tau lang brod ontah hakakli jingkang ban habar alyang kisyaukat habau try ula shoyap yaki Egypt snam berata hakakli jingkang bat ki syaukat kala pelajim yaki kun Israel ki parbange nyimat yakni ka jingpang klam hakani kapor ai bakasnam ka jang ujisu kabla penmi halor ka dingpna kan ka iki yeng ki sem ki jongi kin kenang bangilaban lait na kani ka jingpang ka basyirkai tung ngin yai duai bat bandon ke jinget ke baskem bagasdam jong ujisu ke don ke bor ban pelajim yangi na kani ke jingpang ke balai bat ke bakadu ublei ulong ke bentap deng haki ying Kristan ki parbenget ke ying ling unwa latip ru kum ke ying ling ke jingpen em namar lapen em yaki ublei la don ringkat bat kalong ying unwa nadu basdang kajing slay hadu kajing ranger kiang kumta tungin ngos kem bawat hapring kani kajing pakang ublei udang yai don ringkat bat ni hadu kani ka khlemat ka bamenta dalele ru ublei shimla etno yangi ko ki parbanget ni puli ka kitab sam kalenong kabasis pa arpinyo kadukot kabaningkong kabaong ladau try te yakaying kimenot la ay kabate yaka kani kasam kapen kan mau yanga bat yapi hakum kani kasngi ka Christian Home Sunday bau blay ude banyo ka bentap teng hakajing ka jonga bat ka jong pi ai bau try sensyar yaki ying kisam ki jongi kenang bangin don ka jingye ka jingye long ka wei ka jingye stu jing mot bat kham tam ka jinglong ka bakan jaman sim baro tungen bat shania hau jisu tungen iwei pat tungen treshitom hakikam kiduk kijongi tungen ai ka babhatam shautrai hakisngi ka jingem ka badangsa badak ka pengot yang ka kubor hakani ka nok pai sngi
ai bakani ka kubor ki bang layo pan sngap lingba kini ki kor ki bor kan yarap yangi bangin don ke jing syanya ke bateli tang hau trai bat unong penim jongi u Jesus Christ langi dei ban ya hapreng ki jing hapreng ki sngi jong ki jing jinjar hapreng ki sngi jong ki jing tenjo bat ki sngi ki jong ki jing bam tikna jong ki jing ai ngin yan da ka jing ka baskem ai ngin yan da ka jing syanya bat da ka jing kermen tang hau trai bat hauhi ublei un kerku iki ying ki sem ki jong pi ba pinyak mat ya ki jing kot ki jing kya ki par bengai hakum kini ka sngi ka Christian Home Sunday tongin plasya men sim kumbo Joshua uong manga bat ka ying jonga ngin syakri yau trai tu blei ni isnai ban kerku ya kini ka kubor ka blakren hasibun ki jing klot ublei nangap takaburam ke jang u amen ini doai kukupa jongi ubah bedeng sa sisin pat iwan bandem kislajan ki bakut ki bakantang ke jang me ban aingo ime ku kenrat ini kapor ka bakordor kam apnyo hapling jongi ban hapling ki yeng kisem ki jongi ni aingo ku trai dingyo ke sngi ka bakerpang ka Christian Home Sunday kabangyo man kan mau kerpang ikrem pe ying Kristan hakan ke jela jongi mar ka pertehi bar ka we ni aingo king try bamat nyo ini ka kubor hakan ka por bangni duai baking ka try ban ka kubor ban ra lemo syakri jami baret king ka try kan yo jaka haki dok nut kim sim ke jami try bi ini ka por kerpang ngi duai iki long ying long sam hapo jaka balang badru hakri khasi jantia be jingi barok kowe bakum kani kesngi kain ko try kini amat ke jing syam sim ke batmai wat hapring kini ke jing ja ki be kendo haki ying ke sam ke jangi rai ai bakane ke jing pakhang kan long ke jing kerku yingi kum ki kon Kristan ki ko try benginang jan syamit batang syamihi bangin thau iki duan jong ke jing syakri blai ki ko try bat bangin wat ikak mat ke jami ki por baro try be it ngilong ki nong pop ki bejot ki berem hot ngimla mene ikamon ke jong me ko try re kum ke ni ke sngi tu jingo ka het ki istay ke jong me bamen istay men kerku kerpang iki lam per ying Kristan ki ko try bagin yo ka bor man syakri me kerpang ko try ngawan ke po ban duai ru yaki long ye long sam ki bamat yoni khyang jingpang try ai bekas nam ke jang me nulum Calvary kan yo ban sat no king kita khyang jingpang ke mat ke jang ki ma try de ka tib le ke jang me men so ba ban weng no king ke try ya kan ke jingpang klam ke belawan ke ri khasi jati abe jingi ban ak seperti seluk ko pertai kum jo di duai king ke try ma kata wat apring kini ke jing ke bekendo ai ingin mat ikabor ke jang me try be in ro ka long ka mon ke jang me kun ku try tu is nei ban weng no yau ni jingpang klam nakari ka be ke jangi batru na ka pertai bar ko we om mi ka mon ke jangi king ku try ndrei ka mon ke jang me ni ai ti ka por dang sa ki sang ti ble ke jang me ma bat klet ni sibon ki juna me syam ke jing jangi haka kerteng u Jesu ngadwai ban ngapan kini baro amen ki para bangit bait bat ki parlok ki bakmi ya kani ga jing seng ngila poi sha ka bawai ju ga jing syakri ga jing yo blai ban ngi pen pau ga jing songo na ga benta baro ki balai don benta ha kani ga jing seng ngi pen pau ga jing songo ya itemen besan jongi temen besan A1 sweat ibala aingi ya ka ko khubor ka bala ring na ka jing sha set ga jong unoa bat ka yeng ha ka to ga yeng leng bat kini ki por ki jongi menta u blai nang kor khui phi temen besan bat ga jing syakri ga jong phi ya ka kam ga jong o ngini ruai ga jing ruai ka ba saus pa ar Kristan yad da sumar jing ma ka jan haga jing let marway ban yad watchlan jing pen shoy kin wan yale ban pen ngop bat ban pen ngam pat ya phi haka pop ka jing ruai ka ba saus pa ar
Kristan yada sumarjing makajan Hala jing leng marway ban yan watslang Jing pen soy ken wan ya leban pen ngom Ban pen ngam Bat yang pihakapom Kristan yang dasumar Kristan yang dasumar Kristan yang dasumar Jing makajan Ling pa yong ngin ya das ngopa La kasun beng kayong dum ikem sha Shen ka yong ba jing dum ken wai Di pensasyon suken jang ban lutrai Kristan yang das ngopa Kristan yang das ngopa Kristan yang das ngopa Ling ba yong Ya da kabaduai pen baklaj ngai La da pen yai duai ban yai sarai Pen yolan panaki Jing klon jing swai La ta pen yai Nis kem ha jing duai Kristan yang da duai Kristan yang da duai Kristan yang da duai dating yoham Ya da kaching kemen tang koi hapling Ya ki ching o ching ya baron la weng pen yo slow kik tin bun ong utrai hi rung sha ka ching men u ken wan jong pi Kristan ya da kemen Kristan ya da kemen Kristan ya da kemen Jing sung pen yo To ai ba kajinga e kajang Jesu Kristu ba utrai ba unong penemujangi kajinga ba kajang ublek pa ka bana bamjukot lambat kajinga selok ka batyang bat ka bapansyad bor kajang mensem ba khoj to ai bikin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat ki reunget ru hakaleng satalak ka perthai menta bat shadoki arta bamjukot ru amen